Nakitlong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngam. Ka beats aqua. Sipausnem dang yai pinja sliang. Ka International Crime Tribunal jongkari Bangladesh kalarai ban penrem da jing penyap ya ka menteri rangba do berim jongkati geri ka Sheikh Hasina halor ka mukadduma ba keno donti hagi kam pentrim persya ya ka long priu man priu hagari ka tribunal kalalap ba ka menteri rangba do berim kala donti ban hukum twet bat ban pinchtam bead ya ki samla puli ka bla pelong ya ka jingi ki house nem upaladep Kayeng bishar kalarai ban penyapru ya Azad Duzaman Khan Kamal Menteri Kampo yang berim jongkari Bangladesh halo ka kam pentrim persya ya ka hoklong briu man briu ke International Crime Tribunal kala airu ya karai persya iki argut ki nongerap ya ka Hasina kata Azad Duzaman Khan Kamal Menteri Kampo yang berim bat he pulit berim Chaudhry Abdullah Al Mamun balalap babara argut ki donkti harengkat ka Hasina Ka tribunal ke yang bishar jong ki kam runar hapo keri Bangladesh kala penmi ya karai hapreng ke jing pahara ka bajur pada preng ke jing bamdon jong ka Hasina hadin bakala petkrat no se India hau naila jong usnem arajar arpusaw kaseng awami league jong ka Hasina kala syakang banyakun persya ya karai ka bala penmi ya ke jing septieng ba kani karai kala ban penmi ya ke jing klumar ka bathamai haswa jong ke jing tap vote Lapan bena bak Hasina bat Kamal kidai ki nong pedwer bat la bishar ki wat la kim don hapo kapor bala bishar. Kayeng bishar kala kedau baka sorkar balailam da ka Hasina kam shim la shim kya ya ki jingdawa jing ki samla puli pada kejaka bakan sngap ya ki samla puli ka Hasina hagate kapor kala penrem ya ki jingeki bat ka keren ya ki kintin penja burom da ka bakadau bagi samla puli kidai ki razakars ka kentien penjak burom haga ketien Bangladesh. Haga jing bishar ki nong mudoi kila IT ye ki saki ki sabut ba ka menteri rangba kala patha ban penon kam da kabor ban penkot ye ka jing ki ka blai lam de ki samla puli hau nai naitung bat nailar arjar arpusaw. La mikmat ya ka Hasina do nong side an pelathong da ka sorkar uba la yathu hagi jing bishar bagi jingkeno persya ya ka menteri rangba do ki long ki bomdon nongrem bat ula kerpa ban pelat ya ka Bangladesh menta ka don hapreng jing kiwen haswa ban penbena ya karai hakaba omduna ya ki laipo tuli ki bom ki la pathai ban arpun rutuli ki kali ki la shathang hakeleng jong kari hagini ki khnet sngi ki bala dep wat la amchim la don kanu ki jingja ka bas ngausi ka Hasina ka la phet na Bangladesh ha ka sautre unailar arjar arsaw hapreng ki jingjur jong ki jingklumar bat nadu ka tei ka por kala sa apo India kum ka kaipot jong ka United Nation ka ba hau na rempang mata ka snem la ka dau pa kumba shejar south pa ngut ki briu kala yap na ka dau jong ka tegi jingi khi ka ba na ka liang jong ka sarkar ka ba shipor po Bangladesh kala ka dau pa ki don pras pa ngut ki bala yap pa sa kumba khat sa hajar ngut ki bala mensaw na ka jingi khi au snem upala dep ka sarkar ka ba shipor ka bala yalam do Muhammad Yunus kala tho sha ka sarkar India ba ka day ba kan IT ya ka Hasina andre hadu menta ka India kompat chimla ai satya ya kanu ke jubab